Kasorkar Jilla lingba jong katanat kakot kakya kalashim ya kalat manrat dingkong ya ka jingpang pneumonia na ka Jilla da ka Jingplie ya ka social awareness action to neutralize pneumonia successfully. Ikong RM Kurba, i Deputy Commissioner jong ka East KHASI Hills District, hene kasngi ila pleperda ya ka social awareness action to neutralize pneumonia successfully ha ka community hall Rangbihbih East KHASI Hills District. Da ka bakado ya kimat ki bakongsan halor ki jingpen priang jingtip syapang ka kwat kakya. Ikong kurba ila kentu ya kinong shong snong bakin ya mi syakmat bat penyaso yak adhar ka jongki bat ka Meghalaya Health Insurance Scheme. Ila ongru pakaway na kalat banya le persya ya ka jingyap ki kelung na ka jingpang pneumonia kadai ka jingpenyo ya ka tika pneumococcal PCV vaccine haki program ai tika ha ka Jilla. Nyap jogi kelung hapo ka sisna. Kata de ka thong ka jongi ha ka nega Saans program.